Ka Cherry Blossom Festival Team kala ai jing khublai kerpang shabaro kiblawanya shimenta ha ka Cherry Blossom Festival 2024 pat haba ki pej shagasnam arja apusan ki skokman man pinbna bo unik kata unong rwai bo pau jong Backstreet Boys unong rwai ha ka Cherry Blossom Festival side show ha ka arpoi March arja apusan ha ka ba ki nong bud inyo amat ya kami ka kerpang ki jing rwai bapau jong ki Backstreet Boys haringkat ka live band. Bat kitu ki bawan kinyo ru ya ka jingtep ka kerpang halor ka Cherry Blossom Festival 2025 ka badangwan. Haringkat ki tiket ki badan hagidor kan aspa arja aspa batlah haja aspa. Kat ban ka benta ki bakwa ban ya kendu markmat bat unik kata ne ka VIP meet and greet experience bat ka live question and answer session kinla ban thit ticket ha ka website Jong www.nickcarter.com.